Sa sisin pat naglenga Good News TV, gipnyang sungubay pi baro sa kini ka program kajongi kamangi ay kerteng wan ban mani. Ni ay ngu yo blay ubay penla ingi banwan ra siya pi. Ya kajing puson nakakatiyan kajong blay man naga step. Kabanong ka bor ya kajing ya lenti kajongi ha kajing im jongi ka baman nagasingi. Nga ay kublay ya pi baro ha ka kerteng ka ba im ka ba tiang. Kabadon bor kajong try berunong pin im jongi uji sukres. Lingba kini kata yaw hibaro kaway. Kabenta kabangin ni puson. Kalong kajinyai lenti baru belai. Kajinyai lenti baru belai. Bat kabenta kabaningkong. Hagini ka step kabang don banwanra akmat jongpi. Kalong kabang lepensyong nong rim nakachiti kabaar upol ski korin. Kalanong kabasan bat kadakot kabakat nyaw. Kakitin kajong belai ka ongkum ni. Kumta ladau ru udan hokres. Ulong ujing tau batamai. Ki ru ki barim ki ladu no. Hakmi ki baro ki la jalong ki batamai. Ngilong ki jing tau ki batamai. Kata kalong kapang jong kajing puson hagan ka step. Kadang kajing tu kabong. Bauladon u bodyguard lani unong senran jong Hitler. Uba kerteng ukot watna. Balaong ba uni ukot watna. Ulong uta u bodyguard. Uba iek. Uba yaro. Uba lapenlong yo Hitler. Lakum ubalay jong u. Bat umdan syu kajing im jong ukot. Uba kam kraw. Uba kam donbor. Uba ukam iek. Bat uba ukam buram. Ban yo Hitler. Balong haba kut jong katma. Haba u Hitler ulayap. Uni ukot. Uladon ha kajing snowsi. Bat kajing nget jong lapen kelumar je kajing nget jong u. Bat kajing im jong u kaladon ha kajing dum bat kajing syayong ga bakraw. Bat uni ukot watna. Ulakut jingmut namar bu kenra jong u. Uba uye ulayap no. Ulakut jingmut ban penyap no yaladi. Bat ha kawe kesni kat ba udang syong ha ka kamera ka jong u ula perkat. Bakani kan long kesni ka bakat lu yang ngabang ngit im. Bat ngan sasyim no ya kajing im jong a. Pada syua boleh kumta uni ukot watna ula shim bandi yu coffee. Bat kan bau dang di yu coffee jong u hangta ula yu iwe ikot ling kedap hamadan. Bat ula shim ita ikot ling kedap bat ula puli. Bat ini ikot ling kedap ila day jing tho ibala tho naga ketin ka jong ulay. Bat ula puli klem don ka jing perkat. Ula puli na basdang hapukot. Bat sa sipang ula kuat ban puli biang. Bat ula sedang ban puli laisin sausin. Da kata kajing sengau tenat. Bat da kata kajing kuak syuk bantip. Syapang kata kabala tho. Haitai kot ling kedop. Bat long haba ula puli yakin di kajing tho naga ketien kajong ulay badon haitai kot ling kedop. Kala penlong yu ni kot watna. Ba unwat ya nur ya nu. Ban ya thu syuk syuk ya u syapang jong ulay. Balong ba uni kot watna ulalek ban wat akata kasyong ga ba u usa. Bat ulay syam ya uwe pastor. But uniu pastor ula yatu shibun ki bedai but uji sukres ki bedai but ublay but ki ki bela tho haga ketien ka jong blay but ula hikai but ula lam lenti ukot watna but balaong but kai kajing thu khana kalaong ba uniu kot watna ula klalong u pastor jong ki artli ki balang methodist ki badan po Frankfurt habangi rung sya kajing edai ka jongi baru blay kajing kermen ka jongi. Kalong bangin yuk ban sedang biang. Ya ka jing im. Ya ka jing long jing im jongi. Kabat mai kum ki beriong. Kaba menhin kalalek no. Bat ublay ula klet ya ka jing duna. Bat ka jing bakla jongi. Ublay ula nyat. Bat ula penkut no. Ikita ka jing baman jongi habangi pai siya u. Bat habangi kut jing mut ban yat bat u. Nginam day ban yay sa. Nginam day ban yay syong ban yay imsa. Akata. Kijing duna, bat kijing bakla, bat kita kijing baman jong ka minar ka bangi ngila im. Ublay uong lingba upol hakasiti jong us ke Hebrew kalanong ka bapra ka dakot ka bakat ar. Nabangan isnay ye kijing le baman jong pi. Bat ye ki pop jong ki ngan om ken mausyo. Nabangan isnay ya kijing le baman jong ki. Bat ye ki pop jong ki ngan om ken mausyo. Kata kalong ke jing kular ke batiang ke jong blay. Ublay ulong ubakloy ban map bat ban isnay.
Pat ka ba kongsan yang kalong bangin shim ya ka sinjam ban yai baru blay. Ban shim ya ka sinjam ban ong try ngan ya ka lenti ya jong ka jing im jong ha ringkat lembat me. Kata kalong ka jing ya lenti baru blay. Bat habangi shim ya kata ka jingkut jingmut ban ya baru blay. Ka ban ningkong ka ba blay unle un penlong yang ni ki jing thao ki ba thamai. Un penlong yang nga bat ya pi ki jing thao ki ba thamai. Kata kalong ka ban ningkong ka ba blay unle ya ka jing im jong kita ki ba shim ya ka rai ban ya lembat u. Bat ublay bat haba ublay kan mau syu ya kita ke jing im ke bala late no jongi ke jing im ke bangi pin snow si u ke jing im ke bangi le persya u ke jing im ke balong ke jing im ke bami dai dor ka man ke jong ublay ndrai haba ngi shim ke senjaman ya bat u bat haba ublay ula penlong ke jing thau ke thamai unom kan mau syu ublay kular bo unom kan mau syu kita ki pop bat ki ringkang jongi. Tungin sedang ka jing im jongi ka ba man la kasngi. Ban ya ringkat batu. Bat ban keli na u. Try. Ka ka ba me perkat na ka banta jonga. Try kum no me sngew yanga. Try ka ba hatam ka ba me yu ka jing im jonga. Ngakwa ban ya bat me try. Ai ba ka ni ka step. Habang ni pusan ni ka ketien ka jong ublay. Habang ni pusan ni ka jing kular ka jong ublay. Ban penlong yang ki jing thau ki bethamai la da ni shim ka senjam ban ya batu. Ai bagin ka step. Kan ka step ka bangin shim ka rai. Ban ong try ngan ya ringkat lembat me. Try ngan but ye me. Try ngan don bat me. Shanu ba men yalam ya ka jing im jonga. Ki parlok ba iet. Ki para men sim ba kordor. Hawa pi shim ka rai ban ya ba ublay. Ublay kular. Ban penlong yang i ki jing thau ki batamai. Ublay kular ban perlong yang nga bat ya pi. Ki ba shim ya ka sinjam ban ya bat u. Ki jing thao. Ki ba thamai. Tungin rai ka ni ka step. Tungin shim ya ka rai ka ni ka step. Bangin ya nadu ka ni ka step. Haka jing im jongi nang ni sa kamat. Bat ublay. Bat ublay hi un penlong yang i. Ki jing thao ki ba thamai. Ki brio ki lak ban kan mau ki jing bakla ki jongi. Ki brio ki lak ban kan mau ki jing lek bomman ki jongi. Ki brio ki lak ban kan mau ki pop ki bangi ngi le. Ndrai ublay ong habang ala klet yaki nganam kan mau syuru yaki un sat khut un pendam no ya kita baro ki jing le bamman jongi ya kita baro ki jing le persya jongi u naba ula un penlong yani ki jing thau ki bathamai odon sau tli ki jing kli ki bang don ban bu akhmat jonga bat jongi kan step ka jing kli ka badingkong kolong ka ka bawan ha ka jingmut ka jongi habangi yo sngew ya kata ka kentien jing ki jing thau ki bathamai ka ni perkat habangi ngi yo sngew ya ka ni ka kentien ki jing thau ki bathamai betang ublay balak ban penlong ini ki jing thau ki bathamai ka jing kali ka ba ar hatu ka don kamu yang nga ba pi ban pan bor na uji sukres bangila ban job ban ino kita ki jing le jongi ki balong persya yo ublay ban ino kita ki jing le jongi ki bangi pen sngosi ya ki wai pat ki bangi pen sngosi ya ka yin ka sam hatu ka don kam ne em yang nga ba pi ban ong try jisu ya rap yang nga bangala ban ino ki jing le bakla jonga baro ka jing kali ka balai hatu ka don kamu yang i ban ong try to map yang nga bat ban berat kita ki jing tet bakya hakijat jonga ding na bat ka jing kali ka basau ka bangi don kam ban bu akani ka start kalong hatu ka don kamu yang abat pi ban penyesok pat bat uji su ban penken mau yang i kalong ka bangin im da ka jing ka jong ublay ki para mensia makodor ki para lok tungin hakan ka step ka jing kut jing mut ka bathamai bangin ya lem madu try bat habangi ya bat ublay haka jing ya lenti jong ublay pelong ini ki jing thau ki bathamai ublay kurku ublay nyarap penon ai bore ni nakam tak buron jong amen ini doai ublay berkupa jongi ubah beneng me belong utrai jongi met bat ki men sim ki jongi ko pa nyai ngo eme ko pa ba i ba me yai khot yang ni bat me terang bat me sliang yang ngi i wei pi wei bangin ya lem bat me ka jing ya lenti ka jing im jongi ko trai ngi wana ka ni ka step ban IT la de
Daga mensim ka basliang bat ka batrang banyai ringkat lembat bepa. Idu ai tu ai tu shim yang ibat betin yang ko kenrat. Banyilak banyai lembat me. Bat penlong yang ki jing tau ki bat mai nadu ka ni ka step for try. Baki ai ki barim baro ak jing imjong ikindu no. In long ki jing tau ki bat mai lembat me hi. Krisyan bor ko kenrat ye wei mensim kodor ki ba snap bat ki ba jo snow. Ya kini kajing puson naga ketien kajong me kini step. Try me yu bat me tip ya kajing angnut ya kajing seliang kajong ki. Bat me tip ru ya kajing elek kajing im jong ki. Tu ya ringkat bat ki tu Krisyan bor ki. Bat tu penlong ki try kajing tahu betamai. Snow yang i. Tiang i kabangu kajing i map ki pap jong i. Keteng Jisu ngi pan. Amen.